Ka Mary ka dei ka khun ba marwei, bad ka dei ruh ka khun riewspah, bad ka ïoh lut kat kaba ka kwah ha ka kyrthei, namar ka kmie jong ka ka pynhun ïa ka kat kaba ka pan, kat kaba ka ang. Hynrei u Shanki u long uba duk haduh katta katta, bad ka kmie jong u Shanki ka dei ka nongtrei ha ïing jong ka Mary. Ha ka por ba ka kmie jong u ka mlait, u Shanki u wan ban khlieng tiar, ban sait ïing, ban trei ïa ki kam ïing da ma u ha ïing ka Mary. Ka Mary ka la ïap mad ïa u Shanki, namar u long u shynrang uba lui lui bad uba tip sngi haduh katta katta, u long ruh uba tip briew tip Blei. Bad ka Mary ka la ong ïa la ka kmie, Mei, nga don ei ei te ban ong ïa phi. Te ong seh khun. Ka kmie ka la ong kumta. Ka Mary ka ong, Ïoh phi dom pat mei, ïoh phi shoh ïa nga. Ka kmie ka la ong, Ngan shoh ïa u khun, ïathuh seh khun na i mummy. Mei, nga itynnad te ïa i Shanki, bad nga kwah ruh ba ngan ïa poi kha bad u Shanki. Kumba ïuh tdong bseiñ ka kmie ka la knieh thret. Ko khun, kaei mo kane ka pap ka sang kaba phi la leh? U Shanki u long u briew uba duk, bad u dei ruh u nongtrei ha ïing jong ngi bad kmie bad khun. Kumno khun phi sngewhap kyrdan bad u? Ngam tip hi mei ïa kata, hynrei ngan leh kumno kein haba ki khmat jong nga ki shad sha u. Balei khun phim peit ïa kiwei kiwei ki shynrang? Ki bun te kiba ïeit ïa phi. Phi lei, phi dei ka khun kaba riewspah, kaba bit kaba biang na dong sha dong. Sa tang u bieit u bym ïeit ïa phi. Hooid mei, ki bun ki shynrang, tang ba nga ïap mad ïa i Shanki. Nga tharai ïoh lehse U Blei u la mang ïa nga bad i Shanki. Ka kmie ka la ong, Kumno U Blei u la mang ïa pha bad u Shanki? Dei ma pha hi ban mon, ym U Blei u ban mon, hynrei ka jingjied ka jong pha. To to, ym lei lei khun, ngin sa ïa peit ynda pha la kham heh khyndiat. Namar pha dang khynnah palat te khun mynta, ngin sa ïa peit da la heh mo. Ka kmie kam mon satia ïa u Shanki, hynrei kam kwah ban pynsngewsih ïa la ka khun ba marwei jong ka. Kumta ka la ong ïa la ka khun ba ngin sa ïa peit ynda ka la kham heh khyndiat, tang ba ka khun jong ka kan hun kan suk bad kan ym sngewsih. Mar kumta u Shanki u la ong, Mei Mary, wan noh, nga la dep khat ka jaiñ ïa phi. Kumta ka Mary bad la ka kmie ki la ïa leit bam. Bad ynda ki la ïa dep bam, ki la leit thiah noh, bad u Shanki ruh u la leit noh. Ka Mary ka la khidang step bad ka la pyndep lut ïa ki kam ki jam baroh. Ka khreh skul bad ka leit sha skul. Ynda ka la poi ha skul, ka la ïathuhkhana ïa ki paralok jong ka ba ki itynnad ïa u Shanki. Kumta ki paralok jong ka ki la ong, Kumno Mary, pha itynnad ïa u Shanki? Balei ym don shuh mo ki shynrang ha sla pyrthei? Katne jingbun ki shynrang ha sla pyrthei. Pha lei, pha dei ka khun ba riewspah, ba bit ba biang. Peit da kiwei kiwei pha ong. Ki paralok ki la beiñ ïa ka Mary, ki la ong, Kumno pham lehraiñ haba ka kmie jong u ka dei ka nongtrei jong pha? Kumno pha sngewhap kyrdan seh bad u Shanki? Ka Mary ka la ong, Ngan leh kumno kein haba ki khmat jong nga ki shad sha u te? Paralok ka Mary ka la ong, To pha seh u Shanki, ngin sa pynwad ma ngi ma ngi ruh da kiba long kum ma pha hi. Kumta la wan rung ka nonghikai. Good morning, Miss. Ka nonghikai ka ong, Mynta ka taïew ngin ïa leit picnic bad dei ban khot iwei iwei i paralok ba ngin ïa leit lang. Mar shen ong kumta, ka Mary ka la kynmaw ïa u Shanki ba kan ïalam da u Shanki. Ynda la poi kata ka por picnic, ka Mary ka la leit bad u Shanki bad ki paralok jong ka lem bad la ki jong ki jong ki paralok. Ka Mary ka la leh style bad baroh ki paralok. Ki la phong da ki riam ki beit kiba i shongkun bad itynnad. Hynrei tang u Shanki um don juti, u phong da ka slipar. Ki paralok jong ka Mary ki la ïarkhie beit ïa u Shanki, hynrei ka Mary ka dom. Ka Mary ka ong, ym dei ban khie beiñ ïa kiwei, namar ngi dei ban isynei ïa kiba long kum u Shanki. U Shanki u la sngew ba u la shah riam ha ki jingriam, namar u la lehraiñ haduh katta katta, namar baroh ki briew ki la leh style bad tang ma u hi u bym leh style. La poi ka por janmiet bad ki la dei ban leit noh. U Shanki um don paralok ïano ïano ruh, u shong marwei bad ka Mary ka dang shad ka jingmuja bad ki paralok. Ynda la poi ha ïing, u Shanki u la leit buh ïa ka Mary, namar ba ka kmie jong ka Mary ka phah ban long guard ïa ka Mary ha u Shanki. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, comments, like bad share ha ki paralok jong phi, khnang ba ngan tip la phi sngewtynnat ne em, bad hato ngan nang bteng ne em ba ngan shna lane ban ngan upload ïa kane ka story.